Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Dah unar ke bayang dah ya. Ki Pulet Jong Kanong Po Police Station Ribhoi District kila pelong ya ka jingkhanra ha ka laiterik ujimang arjarpsan ya ka wei ka dukan ha ka shinong quinine ringkat ka jingasan ran lang jong usketri shinong bat kitkot jong ka village defense party na kani ka dukan balong try do uba umiwel marbanyang uba syong basa ha ka shinong syang bangla Ribhoi District ki Pulet kila yo kurup kumba shispa shilitar ka umpanyang petrol bat prapusau litar ka umpanyang diesel ya kabala syubu bian na kabenta bandi padba ha kabaki Pulet kilayo kurup no mardor walau tera jong kadukan ulakam baula thiet da ka pisa ya kani ko umpanyang na ki petrol pump ki badan hajan hanrei lasuba ba ka umpanyang petrol bat diesel balayo kurup kadai ka basyutu na ki mobile tower bat na ki wegi jaka laong ki Pulet ha kabedai bat kani USP jong Ribhoi uvi rathur ula batha ya borok kitra jong ki petrol pump ba omdai bandi satya ya ka petrol bat diesel ha ki jerikan bat ki bitor namar bakiriu sim kabu kilaban pendon kam bakla ha ki kam bean Đây là đắp đó, dân như bà dân.